Ka seng ki trai bad ki nongñiah trok ïa kaba la tip kum ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association Jaintia Unit ha ka 6 tarik u Jymmang 2025 ka la sdang ïa ka jingïakhih kaba khlem buh por harud u surok bah National Highway 6 ha Hynñiewmer, West Jaintia Hills District, ban dawa pynkiew dor ïa ka bai kit coke na ki karkhana na ka 1400 shi ton sha ka 2500 shi ton. Ha kane ka sngi la lah ban sakhi ïa ka jingwan da baroh ki trai bad ki nongñiah trok kiba don hapoh ka lama jong ka seng ban ïashim bynta ha kata ka jingïakhih. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Shan Borlang Suchiang, Secretary jong ka unit, u la ong ba wat hadien ba ka seng ka la dep ban ai da kiba bun tylli ki shithi ha kaba ïadei bad ban pynkiew dor noh ïa ka bai kit ruh, hynrei kim shym la sngap lane ai jubab satia. Nalor kata u la ong ba ka seng kan ïai bteng ïa ka jingïakhih kat haduh ba kin da ïoh ïa ka jubab. Te i leh sdang i ka leh wat toh ni da pyrshang i shibun tylli ki shithi u thoh sha ki coke unit wa chirup leh thoh i sha ki Coke Manufacturing Association. I jing request yong i toh wa ki kari yong i ki Khasi Pnar ki Meghalaya u kit coke ki. Kata nyngkong ka jing request i. Ka wa ar han request i wa toh ka dor, u e phi i ka dor di wa im lang. Kata ka dor wa e ki 1400 shi ton u kit coke mem im ïa. Ni ha ka jingthoh, ka thoh i wa toh 2500 tyngka shi ton. Te kat wa kam te ha katu te dei im ba i. Te kam te kani ka shithi ni da e ha katu 14 tarik, u 15 tarik yong bnai April 2025, e sa wi pa wi u coke plant. Te mem war ap mem war sñiaw ni ni jing request yong i. Ni te ni yong i hi jingman bru poi hap duk i pynkynmaw. Te ni phah i ka reminder letter ha katu 1 tarik u niat u bnai u 5, 2025. Te buh i di ka deadline ma. Buh i 5 tarik toh hap e phi i, hap ap phi, hap sñiaw phi i, ïa u e phi ka jubab. Kat wa em i jubab hap e phi i. Tang ym em wa ap mem sñiaw, pynïoh wa ym em kheiñ ki i tang khajak leh. Te ni te daw ym ïoh sai, ym em de i de kawi ki lad, hap strike i. Te kani ka strike yong i, haduh, laduh ni sdang i 10 baje, haduh kata, ïoh i kamwa da kyrpad i nin, wa ong i, wa ham lai lut dei, ham kit coke dei, ne bha da strike i. Paidbah leh, ki trei trok, ki malik trok, da sñiawthuh lang ki, da ïarap ki wa i, ne laduh 10 baje, haduh kata, ym pu em uwi leh u trok wa lut coke. Ne bha i leh ym lut ki, wa da ap da sñiaw ki i, da ïatylli lang i waroh ki Meghalaya, da ïarap lang i, te ym em dei wa lut kata. Te ïoh luti ïoh leh katni ïa bun i shini wa wan, te ni i miet leh u strike i kamni hi, ne bha wa sngi wa miet ni kat ym pu ïoh i te i jingïaklam na ki di wa biang, ni ym pu sangeh ni ka strike, kani man ko indefinite strike. Na ka liang u Secretary ka MCTODA Sengkmie u Bah Peter Manar, haba wan ai jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih jong ka Jaintia Hills Unit u la ong, lada ki karkhana sha kiwei pat ki district kum ha West Khasi Hills bad South West Khasi Hills ki treh ban ïakren pynbeit ïa ka bai kit ki trok, ha Ri-lum Jaintia ruh dei ban leh kumjuh. Ïa kine ki briew jong ngi ba ngin ïa kit ïa ki, ïa bah ïa ki, ki mar finishing products jong ki. Te kane ka liang jong ngi ka Jaintia Unit ka la shim da ka rai ïa kine ki khyndiat sngi ba ka la da phah shithi ruh ba ynda kim ai shuh ka jubab, te na ka liang jong ka Jaintia Unit ki shim noh da ka rai ban shim noh kane ka indefinite strike. Ngi na ka liang jong ngi, ngi wan ban kyrshan ïa kine. Ngi na ka central body bad ka unit bapher bapher, ngi wan ban kyrshan ïa kine ka Jaintia Unit, ba ngi kyrpad ruh ïa kine ki coke factory na shane, ki coke finishing product jong ka association, ba sngewbha ban ïa wan ha ka miet ka jingïakren, ba kin ngin ïa pyrkhat ïa ka kit ka bah jong kine ki briew, jong ki ngi ki para doh para snam jong kane ka ri jong ngi. Hooid ba phi i ba ki ja ki unit jong ngi sha Shalang ka don, sha West Khasi Hills ka don, sha South West Khasi Hills ka don. Ngi ju ïa ïaid kumne hi, ngi i ba kine phi la tip hi kine finishing product ngim kwah ban ïa bun ktien ba. Ngim kwah ban ïa jngai kane, ngi kwah ba ngi don ka kali la jong. Phi i ka ïew ka hat jong nongïong ka sniew, ka kamai kajih ruh kam don. Hynrei ynda ngi mir jingmut ba ki trai coke factory shatei na ka West Khasi Hills, na South West Khasi Hills, ngi wan ha ka miet jingïakren, ngi sngewthuh ka khia ka shon jong paidbah jong ngi. Ki wan ngi ïoh ka bhara kum ïa ban ngi. Hooid ngi ruh shatei ngi ïaid ka indefinite strike ba. Balei lada ngim ïaid kumtu, ngi katba ki ai ma ki, ki kim leh, ngim lah ba ngin ïaid kumba ai ma ki, ngi don ka hok. democracy country, ngi don ka hok jong ngi ba ngin ïaid laitluid ri, ngi don ka right ruh ba ngin demand for the right of, ka right of information jong ngi, ka dor ka long kumno, kaei kumno, kata hi na ka liang jong ngi kyrpad. Ba wan kein, balei kin ïa, ngi ka West ngi la ïaid, South West ka la ïaid, te balei ka Jaintia kan ïa ïu kein ba. Te wan lang kein ba. Ngi la kren shai kein ba. Peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.